nong stan kadegayo kabahetam West Khasi Hills minta kala sniu blay kapniu terik kala lingkon ha ka jingli churip jong nong tho kubor lalap baha ki benta preng jong kadegayo palat mashteng ki yeng ja bam shong briu ka jingbon jong ki yeng ja kala pelong ye ki riu bam man bakin shim kabu ban pelong jakari tengen na lor kata lalap ru bakite ki benta bapedeng jong kayo kila kala long penban ki jaka bread jabo kaba la ijli ban pen ha kabede ba ka jinglong jingman jong kayo tungin ya ngap ya ka jingkran ban uba demik star lingdo nong linken ubade u president jong kasinjuk ki nong shong dukan yo nong stan ki ba ku jon yo nong stan kalong ka ba sisya bakal jindon jong pine ki yingja ka penlong bakin sim kabu kirius new klem da ong yano na klem da ja te ngasutat sibun ban ong ba usim ula ai ka jing pen benar ba yakini ki ying ki bom don brew ki balong yingja ki bom don jing ai jing bentoy ya kahima dai ban pen pranok bat ban ai no hakita ki ba don kam banda chong brew hi te ngasuk men adu katangi ru naka seng ki mahujon ni hadin bang ilayo ka jing pen kubor no usim ni le kren man kapor ka office usim bat ni nang ya chaprang ban ya kren itu ni tinja la arsin la dang ambak laus im ula ai ka jing pen bana kade kata ya satang bande ka kam sapek kalong kumno kini kita dukan ki kwa kumno ki bala iyo kapata ban sna dukan bat ke ban kinshok pada kinle gumne kata kamut ba usim kumsi un hap ya trilang bat ni kaseng mahujon bande persat eta hi hakalian ke jing jabo usim ulabu ikinong terei bak kin iyo nrai ki tai ki ba long yeng ja kalong ka ba ban le kun nomor kata ka jing jabo jeng de kayu kadai lang bak itu ki jingja ki ba kisim kabu kinong sa kinong syong klem daya jing bit nang no usim unum sya ban syong snong nomor kam de ka snong nrai ki sa jar hi ka jing sa jar jong ki kala ban long kam don pan khan ki la su egg ba chung to ha ki yingja nang tai gitu ki jaklia ki wei ki ba ki syong hang to la su bread ba chung to de kemut na ban takane ngai skem ba hadin bekaseng ki hujon bar usin le perkat bah kan sakut namarun haprap dengkong iki ni jing jaklia kadi kata de kalong ka ba hi kat ba ki dang sa ki bro hakane ki yuja ini ni kata